Kisamla pule ka North Eastern Hill University, next step sngi Palei, kila khang tala syndon ya baroh ki khyrdop pen rung NEHU Campus, pen pynthikna ya ka jingtreikam pura ka jingkhang khyrdep ya ka niga skulbah. Kisamla puli kila ieng pahara hi, hakhmat jogi khyrdop, ba kila khang tala ya baroh ki khyrdop, naduh gate 2, haduh gate 5, pen pynthikna bandum mano manuru ki briew nabar, pen rung shapoh ka campus. Kini ka jingkhang khyrdep ya ka NEHU Campus kala jam syaka sngi ka baar menta ka sngi hadin bagi samla puli ka NEHU hapoh ka lama jong ka NEHU Students Union bala kershan da ka KSU-NEHU Unit kila rai ban shathangan klemput sngi nolor ka jingkhang khyrdep ya ka skulbah naduh ka sngi ningkong. Kisamla puli kila shim ya ka sinjam namar ka jingyai sngap minti jong Vice Chancellor ya ki mat jingdawa bekintup ya ka jingtreikam ya Registrar, Deputy Registrar, Officer in Special Duty, baru Guest House in Charge. Hagani ka sngi baar layo i babon ngut kisamla puli basyong shathangan kila sya drip namar ka jingtlot jong kamen. Kini ka jingya syong shathangan kladan hakhmat ka office trekam u vice chancellor ha administrative block bat kumjuru ha Palei. Hindin ka sngi u vice chancellor ka NEHU Professor PS Shukla ula pinksan bu umla satya ban wengkam ya u registrar bat u deputy registrar tang da karai shimet jong u namar kini la thungkam hadin ka jing bishar bat ki interview.